kitab Jong Job kelong bakat lai kelong bakat nhiều ke dekat ke bakat lai ter dot kot bakat riu Job uben nhau ila ke jing em namar ude bru ba shem pap hadu tata namar ke jing pang ke shirkai ha ke met jo udap dagi to jan do khle do kjan bat ha ke jing ben nhau jo sepang kata ke jing shem lanot jo ke jing em na uang dot kot bakat we uang kisngi jonga kila late no borok ke jingmot ki bangamut ban le ke jim kila sep ai kim long kam show uang la dangap ka jingtep kalong ka yeng jonga ta de khot khat lai uang la dangap ka jingtep kalong ka yeng jonga now nek tin jingtep hang to ka de ke tin shiol la dangap ka shiol kalong ka yeng jonga people sharum tertero ong kumne ong ngan let shi jing tep bat ngan ong ye ga thliu sap ong ngan ong ye ga thliu phalong ukpa jonga ong ngan ong ye ga thliu jing tep phalong ukpa jonga ngan ong ye gi ksaiñ philong ga kemi bat ki paragan the jonga ngan puli na bias ai bathamai ye ga nektin na dur khot khat lai ka jingkermen jonga ga de perthei ke bayap ye nektin shiol ha ga bias ai berim ka translate ka jingtep ha ga bias ai bathamai ka translate nektin ka perthei ke bayap shaka bangan sa dem ban thia ha ka jingdom ngan sa khot ye ga jingtep dani ga thliu ukpa jonga bat baro gi ksaiñ ke babam yanga ngan khot ye ki ba ki de ka kemi bat ki parakan the jonga Job khot wong ngan le chi ka thliu ngan le sha shiol ngan khot ye ka thliu ukpa jonga ngan khot ye ki ksaiñ ke kemi jonga bat ki parakan the jonga bale ongom ta na ga khot ka bakhan riu an pule de khot khan riu pat ga bis ai barim ga ongkum ne kan le hiar ken shagi narkhang ga jingtep haba shi sen la don ga jing ja thaj ha ga domet ngan sabatai namar pil so so thau la ngas pile gumta ngan pule bian khot bakhan riu na bis aba thamai pat ka jing kermen jinga karam yai lang bat nga haba ngan hiar shaga perthei ke bayap ka biasa berim ko ong ngan hiar shagi narkhang ga jingtep kaniktin jingtep biahane ga de shiol ka bisa berthamai ko ong ka translate ka kum ka perthei ke bayap sngap manta habo Job uyap habo sorry ngan ong ni habo Job Ukraine Jepang ka jingyap jong u ong ngan let sha shiol ka bahangta kindon gi ksaiñ sabo ngan ong ye ga thliu kpa jonga ngan ong ya ki ksaiñ phide ge kemi bat ki parakan the jonga am ti bale u ong ta tang bo Job power namar ka kitab u Job ka de kentap ka kitab power ka bolong ka bala tho ha ga dur jong poetry ki bale school gi tip kamu ka ega poetry kamu ka de gar kom roi gar kom power na ta da u Job u pendon kami kitin ksaiñ bat u ong ngan ong ki ksaiñ ba ki de ka kemi jonga ba ki de ki parakan the jonga balai habon ong ta kani kala ban long tang lada ka de gar kom power u ong ro ya namar ngitip skam ba ga thliu gam de ukpa jong Job ngitip bagi ksaiñ kim de ga kemi jong Job kani ga de gar kom power jong bupli namar bo shem kthang shem jinjar utip tikna bo le hiar se ga thliu umla ban le e manta ka shong ha ka mon jong ga thliu ga ba ka le nga ka shong ha ka mon jong ksaiñ kat ba ki le nga u da tips kem ba un se le hiar se ga thliu bat un sha ba ma gi ksaiñ bat kani ga thliu ka bo hiar u Job ong kumne ka jingker ha e ga jingkermen jong ka don ong ka jingkermen jonga ka don ha shiol ka de ka ying jonga ong ka ba Bible ka si translate jingtep ka Bible ka si bat rim ka translate ini kitin ye ga kitin na ga kitin shiol
Sheol kada ketin original ketin Hebrew. Kinong translate Bible kasi kipan kelai kini ketin kum ka jingtep. Sangap mono pi. Mentala da pi ken mau ya ka jingkai banukong jenga. U ksaiñ bymjuiap. Haga benta banukong. Ngi puli ya kitab Israel na bakat sao ka dekat bakat we. Ka bakren chpang ka jinghap jongs in Babylon, but ha dekat bakat we u Israel u power kum ni uong. Kumno melahap sorry, mde tade dekat bakat ar. Dekat we ko kum ni. Ya ka burom jome la penhir syadujok. Ya ka burom jome sa in Babylon la penhir syadujok. BSI berim. Haru ketuk tin dujong tu gede ketin Sheol. Haga original, ketin Hebrew gede ketin Sheol. Ya ka burom jome sa in Babylon la penhir sa Sheol. But u Isaiah peteng daga bong kumne. Te ki ksaiñ kitab yeme me siang thia dagi ksaiñ but ki te ki we bala tap nep de ki we. Hag bai day bat ka jinghap jongs in Babylon ba ka jingher jong ka burom jong u Isaiah ong ye ka burom jumila penher sha dujok ha ka bes ai barim kadok tin dujong to gede tin Sheol balai kinong translate kinong penkelai Bible kasi ki penkelai ne tin dujok how Isaiah kad ba how jopat ki penkelai ye gene tin jingtep an tu pi kadau de namar ba kimot ba usim Babylon ude ubapop kadai siapa hi ba usim Babylon de nong pop haga bede usim Babylon kinong penkelai ne Bible kasi ki ong kum ya ka burom jewel penir cha dujok namar ngisngau de ban translate ne tin kumta ngisngau de ban translate ne tin Sheol dujok namaro de ubapop te ude ban leche dujok ke na kata daw kinong translate Bible kasi translate ne tin Sheol sha dujok ha bede baru jopat ke klem translate Sheol dujok pite balai namaro job de bohok so haga jing perkat jongi ni perkat kumne ujob de bohok to bohok unam leche dujok ngi ong bohok to leche tu leche jing tep te ngi translate oi kang ong ujob ong ladanga ap ka jing tep kolong ka yeng jonga kaduk tin jing tep jisha ka de Sheol ngim translate shu ka ngim penkela shu ka dujok namar ngimut bos job de bohok te ngim so de u bon leche cha jing tep sorry cha dujok ude ban leche jing tep ngam ong baga bakala ka Bible kasi ngam ong baka kam bakala ngide ban sngutu pat ke egektin dujok ke egektin jingtep baga de egektin Sheol knang bangin sngutu kam bhaya ka Bible sap hadujok hagbe debas in Babylon hadujok ja ayu ushaba magi ksaiñ sap ushaba magi ksaiñ ba latap nebi u de ksaiñ latap neb dikiwe ektin we yang to gede ksaiñ hi wong la tap nep yos in Babylon de ksaiñ ngimut bagade ke tagade dujok namar bangi i ke bias atra berim ke translate to tin Sheol dujok but ngimut ba ksaiñ udon dujok sorry ngap ngani thu pi ha bede ber jopat ujo tip tik na bu unle Sheol us in Babylon ro ule Sheol ujo bro ule Sheol us in Babylon sha ba me ksaiñ ujo pat pi berkaruno sa ujo bro ong ngan sha ba ma ksaiñ ngan khot i ksaiñ ke kemi jonga ki parakan theu jonga kemur job utip tik na ba Sheol unsha ba ma ksaiñ but yo job ngi ong ba umle che dujok ule che jingtep tamba ngi ong kumni pat ngi ong uksañ do na jing tang ha dujok namar ngi ini kitab Isaiah khat sa kharwe usai Babylon le che dujok te hang ta do ngi ksaiñ I'm sorry sama puli Bible bah ujo bro utip tik na pun sha bam ngi ksaiñ ujo hi ksaiñ ba bam usai Babylon ujo ksaiñ ba bam yo ujo ngano biang baro ar kilet bad bahok bad bapop baga testament berim kilet Sheol haga jingya na ktin Sheol ka don ng Bible berim kumban rupo arsin namar gade ktin Hebrew ka Bible Hebrew gade ka testament berim na do Genesis hado Malaki ka ktin Sheol ka don rupo arsin haga testament berim ya gani ktin Sheol la translate daga Bible kasi hagi babon
banta, teng-teng i translate jingtep, teng-teng i translate dujok, teng-teng i translate nyamra, teng-teng i translate kum ga jaka bomi i, ba teng-teng i translate ka arsen i translate ka kum ka jaka shong ruyap. Shisen i translate tin shiol kum ka jaka bomi i. Lagu sausen i translate tin shiol kum ka jingtep, ba kum da ter. Sausen i translate ka kum ka nyamra. Pitim em bahaga testament berem bad bahok bad bapop kile shiol. Dai mangi ken berperkat ngiong ampi bapop tagi le dujok bahok tagi le beneng lene bahok tagi num dai mangi berperkat kum ta namar ngimud bagum ta ngim daya pule bhaya ke Bible but kalau nda thik ujob utip tikna hagaji yap unle hiar sha shiol bad uong ngan khot ye thliu jingtep ukpa janga ngan khot gi ksaiñ ge baba me ge met janga kemi bad ki parakan thai janga ka jing jongi habangi ki kristan shene ngi mut umne habangi pule yo Isaya khat saw khat we ngi ong hallelujah ka da sha ka ta ka du jok ka ba mus em Babylon no ujok sa ba ba mus em Babylon ujok sa ba ba ma jok ka jok ka jaka bo em Babylon ule ka jok ka jaka bo jok ule ka shiol he ka shong hage translation ka bangi pule ka shong haki jai Bible bangi pule la dangi pule ye gane ka bis ibrahim how job ha Isaya khat sakhar we ko ong dujok ni pule gane bisa ba thamai pat how Isaya khat khat we ko ong ka perthai gi bayap so job ule che perthai gi bayap us em Babylon ro ule che perthai gi bayap us em Babylon sha ba me iksan u job ro sha ba me iksan simple ka khubor janga gane we uni ksan bymjuiap uksain bymjuiap udon tang chisin haga testament brem haga Bible Hebrew kadon kitab Isaya under besau haga testament bethamai pat ke Bible ibal thoktin Greek kadon tang haga gospel kadon laisin haga jog lenong jong lenong ba khanda jo Marcos dekot besau hula sausan besau punyo baru Marcos sutip tikna kayak gini we uksain bymjuiap namaru yo igene idea no Isaya baru Isaya film kren pang dujo Isaya kren Jepang ka jing le jong bru Jepang ka jing shaga jiput ka bajunong ushaba moksan hagaji yap hagehna u Isaya kren Jepang ka jing le jong bru shaga jing yap bo shaba magiksan ksan kadega kentin jonga testament berim ka bakren Jepang ka jing le jong bru Jepang ka shaga jiput shashiol uksan udega kentin jong ga test ksan udega kentin jong testament berim ka bakren Jepang ka jing put jong bru ha jing tep ka jing put jong bru ha shiol kta de ke kentin ke bapa ka ngadong baik shiol ngai bisa tu shiol teng translate dujok teng translate jingtep teng translate jakabomi teng translate ke nyamra ka Bible ke si ke ne brem ha ujob khanyo khatlai hadu khan riu ka translate ke shiol kum jingtep hang ne par bisa bethamai ka translate ke ne ken kum ka perthai ke bayap lada pilai ban pule ye ke ne Bible jong balang Roman Catholic Bible ke si hal no ba khat lai ka translate ne kten shiol kum ka nyamra hal do khora ba khan riu pat ka translate ka klem translate ne kten shiol ka ka ba kan ne shiol kumta ka shong ha ga jaj hagi version ke translation ga bangi ka shong hagi jaj Bible ga bangi pule la de pikwa yo job unle la de pikwa yo job unle sha jingtep shim me ga besa barim lade bikwa yo job le je perthai ba yap shim me besa ba thamai lade bikwa yo job le je nyamra shim me Bible Roman Catholic simple ka shong hagar translation jong Bible jenge kabumot kay gani ka shiol ka de ka ki translate ka ki ba per ba ngimnang snapha bale ka mi kumni tek chibet to kumni shibet kum ta shibet ka de ka dujok shibet ka de jingtep namar ba ngimtip ka ga shiol ngim don kentin gi khasi ngim don kentin ban translate ni kentin ngi translate dujok ngi translate ha ba de baru bopop ngi translate dujok ha ba de baru bohok ngi ka ba kan teng teng uba shiol ngi translate teng teng bakan jingtep teng teng ngi translate ka haga perthai ge beya haka jaka bomi i kenektin jaka bomi i gedon kitab sam lo bakhan ru thot bispo ka bakran chpang jiap jong Chris u deber itol pas pang jiap jong Chris ong naba men om e no egamen sim jong u Chris ha
Sheol. Ka BSI berim, ka tip bagane gade ka keren pang Jisu, ka klem ong syo dujok, ka ong kumne BSI berim. Ya ka menem ino ka mensim jenga ha ka jaka bom yo i. Ka to de ktin Sheol. Tang ba non translate Bible ka sige tip ba une udah Chris, te kim so bang mon ong bodo le cha dujok. Ki ong le cha jaka bom yo i. Menem ino ka mensim jenga ha ka jaka bom yo i. Ngam ong bagi non translate Bible ka sige bakla kila le bha ya ka banta jo ki bat ha ka por jo ki kila le bha palat but dei maki baki ya translate maki banga long briu kumne kumagalong ngimla ban shu klem ngimla klem da aingo ya ki briu ki bale si tom ban penkala ya ka Bible ka si barem hare kam dei pat bak ngine sa ngide ban nong ki long briu ba pule ki ba yai san ha ka jing em bakan jam se ngide ba longum da namar lada pimla ban ong nga bang khren bakla le ne bang khren namar kane ga translate ku bai kane translate ku bai kade ga biasa he biasa ba thamai biasa brem Bible Society of India Bible Society brem so nga khlem wan raj pi ga Bible ga ba per nga wan raj pi ya ki ba ya ga Bible ga ba ga ktinu blehi baru artli de ktinu blehi kim bakla ka bakla kom sa tho jongi ngide ban penbe ngide ban nang ban yai pule ktinu blehi bangi nang ban san na ktinu blehi now ka khubor jinga de ne chpang ksaiñ bymjuiap we ksaiñ bymjuiap pitip ksaiñ bymjuiap ka kren chpang ksaiñ bymjuiap jong Marcos ong ka de ga dujok aba ksaiñ biap kre mujli hare be de basngoto Marcos usngoto yu Isaya no yo kem kitin ksaiñ bymjuiap na Isaya baru sngoto Marcos sngoto bo Isaya klom kren chpang dujok ka kitin ksaiñ bymjuiap ka de ga kentin jong ga testament brem ka bakren chpang ka jing put jong breu ha Sheol ka jing put jong breu ha jing tep ka jing le jong u cha jing tep now ka ne ga Bible ket khot kan reu biasa berem sangat ka ong kumni ka le her ken ka jing khang cha ginar khang ka jing tep ha ba shi sen la don ka jing cha thaj ha ka domet ngim so tho so thau sangat on puli de Bible jinga ka phareng ngan puli de Bible phareng they shall go down to the bars of Sheol when our rest together is in the dust. They shall go down to the bars of Sheol. Kin le her shagan narkhang jong Sheol. When our rest together is in dust. Ha ka baga jingja that jongi ka don ha ka domet. Ujob utip tikna ndabaw le Sheol unlet shaga jingja that ha domet. Utip ujob utip baka Sheol ka don ha ka domet. Nagata raw ong nga khot yo ga thliu ka to thli ban ruput ngan khot ga thliu khpa janga ngan khot gi ksaiñ ujob utip baga Sheol hang ha Sheol ka don gi ksaiñ ki ba bam yo ga do jo ba utip un sa thia ha ga jingja that ha ga domet so ga Sheol ka dei ka kren chpang ka jingyap jong breu ka ba ha de ba gani ga met un kani ga met kan shabam ho ksaiñ but utau ksaiñ budon ho job mdei hadu jok ksaiñ jong job udon hatliu jing tep manopat bo ong yu ksaiñ udon hadu jok de Marcos pide ba sutu Marcos kan kren pang du jok ka bang emot Marcos kren jepang ga Isaya kan ri arbusau ka ba Isaya ndri arbusau kam de du jok ksaiñ ubodon ha Isaya ndum riu arbusau ka kren pang do ksaiñ ba me ga dop ut jong do gi bru ga utrau penyap ha ga akher ga sngi ba ki bru kin pet gi do gi met yap jong ki ha ga ba ksaiñ ki yap kamut ki bam gi do gi ksaiñ ha ga met yap mdei hadu jok jong ka du ksaiñ jong Isaya ndum riu arbusau mdei hadu jok ngimut ba do ksaiñ jong Isaya do du jok ngi pule ya ga khat yo Isaya khat sao khat we ngi ong bos em Babylon le her cha du jok te ki ksaiñ gi bam yu hadu jok pe la siang thia bat ki ksaiñ gi tab yu ngimut ba em Babylon her cha du jok na ta ki ksaiñ gi tab yu I'm sorry do ktin du jok to de ktin Sheol ka ba job ro le cha Sheol la de pi ong ba ga Sheol ga de du jok
Seim Babylon ulek cadu jok syabah miksan pide ba penkur ro bo job ro ulek cadu jok baru syabah miksan ba pitip tikna bo bohok umlong umta bohok unum syabam hagi ksaiñ bymjuiap kading ngam jule pitip tikna da bohok unum lek ceta kumno ba phino bonong bo seim Babylon le her cadu jok hang ta junom ki ksaiñ gi ba mi unum yap show ka thang ting yo na ta unum yap show haga jing chitom junom my goodness ngile bom day iktinu blay habangi penkela habangi translate kat bangi sngodai sa wujub ule syol ja ayu syol job titikna badan ksaiñ kai da syol bo job ukren kadon haga domet utiptikna job ong ti ngin sayot haga bangin sayot ya ha ka domet ngin sayot ya haga jingja thai ngin sayot ja thai haga domet ta de khop khan riu ujo tip tikna bon se let chaga domet barun ja tha domet baru ong ini ktinong uksan un bam igamet janga uktin ksan gede ke kentin jung testament brem ke bekran chpang ke jingyap jung breu bar ke jinglet jung shaga jingpot ta de uksan bymjuiap pat ke kran jepang ke jingpot ka bajunom habang bymjuiap kamu ka debalong ka bajunam so kumta ka jingjot jong bru ka bashu junom lakhot ya ka ksaiñ bymjuiap namar ksaiñ ka kran jipang ka jingput ka jinglet jong bru jipang chaga jingyap shashiol bar ka jingput jong hasiol bar ha ka do jing ha ba met jong ka put hasiol jayo ki ksaiñ ki bam kumta ka ktin ksaiñ ka kran jipang ka jingyap ba ka jinglet ka jingput jong bru ka jinglet ka jingjot no jong bru shi junom yagata lakhot ksaiñ bymjuiap yagata lakhot ksaiñ ka jinglet jombru shu ka jingput lakhot ksaiñ ulet chi ka jiap lakhot ksaiñ balada pi ongpat ksaiñ bymjuiap habong ksaiñ bymjuiap ka kren chpang ka jingput bymjukut lene ka jingjot bymjukut ngimla ban batai do kum wei pat iktinu blai ksaiñ bymjuiap ngan sa ptem bio pi ong lakut no ngan sa ptem biang ye gani ban pani pi na ka de test kentin jong testament brem ka bakran chpang ka jingjot jong breu hachiol ka jingjot jong breu ha jingtep ka jingjot jong breu ha ga domet ka jingthia ba ka jingja tha jong bat ka met ju sha ba mi ksaiñ utaw do ksaiñ ha ga bible